Pha khun jaka thei. Balei? Ani lyngngoh te nga dang wan peit mynnin. Wow, tu kpa u bali, ka kmie bali ti khun ba ïong te. Poi ha ïing sliew ding jar khat ïoh da ka ding ba im kam miet tan ruh sa ka tu. Peng tu tang ba don, tang ba la don, tang ba la don. La julap ba ka briew kan kha khun tngap. Hynrei don ha kawei ka shnong ba la dei leit paidbah ban leit peit ïa kata ka briew kaba kha khun tngap. Kumno ka lah ban long ba ka briew kan kha khun tngap? Dei tang nawar kane ka daw. Kpa uba bhabriew uba lieh, ka kmie ruh kaba lieh, jar khat i khun iba ïong. Ynda la leit peit khun ki para marjan, da la wan phai sha ïing phi la sngewthuh ong ki kynthei lei teng teng. Ei, pha la wan peit pha khun jaka thei. Balei? Ani lyngngoh te nga dang wan peit mynnin. Wow, tu kpa u bali, ka kmie bali ti khun ba ïong te. Da poi sa hawei. Ei, dei sha ei ba kata ka thei, nai te khun ba ïong. Hoi, kein ei, pha la wan ngam pat wan ki ong te ki briew. Ïong haduh katno, ni ba ïong bha te. O, kata ka jingpur ïa te khyllung ba ïong bapli, ka la nang pur na kawei ka shnong, sha kham marjan shnong. Bana, ba hangta kha, kata ka briew ka la kha khun te ba ïong. Da la ïa kylli kylli, kita ba la nang peit la sngewthait ka bitar, nga la wan kein ei ba ong iba dei ïong bha te, ïong haduh katno, tan ni pat ïong haduh, ïong ka tnga te. Na kata ka jingïong, sha ka jingïong kat ka tnga, poi sha kham shatei, la bna hangta ba kha khun tngap. Te namar kata ka daw kum ki paidbah, phi dei ba long kiba stad, wat jungeit kulmar ïa ki khana jong ka khlieng ka tngap. Dei kata ka daw ki ri tymmen ki ong, wat jungeit khlem da lah ban pynshai. Ka VPP, haba ki paidbah ki wan sha ka jingïalang jong ka VPP, da ki leit sha ïing, ho, ki dap da ka jingkyrmen. Ki ïoh thiah suk, ka VP ruh ka hiar jai. Dei ne em dei? Ani, kan da wan ka VPP, o, da lah ban rat ïa ka bamsap, da lah ban rat ïa ka jingduk, o, ngi ïoh thiah bha, namar ba ngi ïoh ïa ka jingkyrmen. Da leit jingïalang jong kiwei pat, ki UPP, dam pynban. Namar balei? Balei? Namar da leit jingïalang jong kiwei, shu beiñ beit te u Ardent. Uto u Ardent uba sngew hok, uba sngew ïalade la kum U Blei, u Ardent uba sngew tang u da poi ïing, Ardent sha balei kumta. Khnam sa ka jabieng ki UPP man, khlem tip u Ardent ba long kumno. Kata ka dei ka jingïapher. Kata ka dei ka jingïapher. Phi wan sha ka jingïalang jong ngi, phi leit thai, phi leit phai sha ïing, khlem sha ruh, shu la kdang. Da leit pat bad kiwei ki party, ïoh ka doh sniang, ïoh ka doh syiar, kiew sha ka VP pat. Balei? Namar la bsuh ha ka jingmut jingpyrkhat jong phi, da kiei kiei kiba sniew, kiban pynlong ïa phi ba phin dom ïa u Ardent khlem daw. Poi ha ïing sliew ding jar khat ïoh da ka ding kaba im kam miet tan ruh sa ka tu. Peng tu tang ba don, tang ba la don, tang ba la don ba pynrung da kaei kaei kaba sniew. Phi wan na ka jingïalang ka jong ngi, ngin ym bsa ïa phi ki paidbah da kaba sniew. Ngin bsa da kiei kiei kiba bha, da ka jingshisha, da ka jingkyrmen, ym dei ban shu pyntieng. Uei une u MLA, uei une u MDC, uei une u rangbah shnong, u dei tang u shakri jong ki paidbah. Kynmaw, u dei tang u shakri jong ki paidbah. Ha kine ki khyndiat bnai haba ngi la leit kylleng kylleng, ki paidbah ki la pynsngew. Ki ong, ai bah, ani u prah te u khlaiñ phi wat shane sha ngi ruh. Phin da peit mana kumne u khlaiñ te phi napoh napoh. Bun kiba kyrshan, tang ba kim nud ban mih shabar ba ki tieng ïohi u MLA. Balei ngi tieng ïa uto u MLA? O, ki don ki jaka lei te ki ong ngi ba trei kam sorkar lei tang ban pynpaw khmat ym nud. Namar tang shi ita la shah transfer sha Garo. Hato ngi jied ïa kita ki shakri ba kin kylla long ki nongsynshar donbor, ne ngi jied ïa ki ba kin shakri ïa ngi katkum ka lynti? Namar kata ngi leit sha ki paidbah ban hikai. Ngi leit ban hikai ki paidbah kumno ba ngin rat ïa kata ka bamsap, ngi kren kumno ba ngin rat ïa ka jingduk.